Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kane ka dei ka kynhun jong ki nongsynshar shnong bad ki nongshong shnong jong ki hynñiew tylli ki shnong kiba hap ha ka Raid Nongkrem jong ka Hima Khyrim, kiba la wan kiew sha kane ka nongbah Shillong ha ka 19 tarik mynta u Nailur 2019, ban ïakynduh kyrpang ïa ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club ban pynpaw ïa ka jingshah thombor jong ki ha ki sordar jong ka Raid Tynring. Hapoh ka jingïalam jong u rangbah shnong jong ka shnong Lumdiengngan, u Bah Kerson Kharkongor, nangta u rangbah shnong jong ka shnong Wah Myntait, u Bah Noel Sumer, u president jong ka seng samla shnong Pyllun Hynñiew Shnong, u samla Orkibes Kharumnuid, bad kiwei kiwei, ki la pynpaw ïa ka jingsngewbynñiaw ïa ka jingdkoh ka jingsynshar jong ka Hima Khyrim, kumjuh ka Khasi Hills Autonomous District Council, ha kaba ki la ailad beit ïa ki sordar jong ka Raid Tynring ryngkat ki briew jong ki ban leit thombor ïa ki nongshong shnong jong ki hynñiew tylli ki shnong kiba don ha kawei ka synjuk ba kynthup ïa ka shnong Mawkynring, Lumkseh, Wah Myntait, Mawkdup, Lumdiengngan, Lumrit bad ka shnong Kyrdeng. Katkum ka jingïathuh jong kine ki nongsynshar shnong, la ong ba ka jingwan thombor ki sordar jong ka Raid Tynring ka long ha ka rukom ba ki leit pyntieng pynsmiej ïa ki nongshong shnong jong kine ki hynñiew tylli ki shnong da kaba byrngem byrsit ïa ki, ha kaba ju don ruh ki khep ba ki nongshong shnong ki shah shoh shah dat bad ka jingwan pynjulor ïa ki jingthung jingtep bad ki jingri jingdup. Te ngi wan hangne mynta ban pynpaw ïa ka jingshem jingeh ka jong ngi halor ka jingshah thombor, jingshah ïanong ha ka shnong Tynring. Te naduh ka rta jong i mei i pa jong ngi, ka jong nga la nong ma. Te ngi don hapdeng ka jingshong suk shong saiñ ha ka shnong thaw jong ngi. Te lada don kano kano ka jingeh, ka jingleh, ka jingjia, ka mrong la, ngi ju leit beit sha u Syiem ka Hima Khyrim. U Syiem u lah ban pynïaid beit pynïaid kti kam ki jam. Hynrei tad ha u snem 2000, ynda haba kane ka sorkar ka la mut ban siew ïa ka pisa compensation na ka shnong Lumdiengngan hapoh Kyrdeng kum sordar mynta. Une u shnong Tynring uba kam dei kum u sordar, u ong ba nga dei u sordar raid. U ong ba nga dei u sordar raid, sordar shnong raid. U wan ban thom na ka bor. U la wan ban thom na ka bor, u la wan ban sdang ban shoh briew. Bad hadien u la long ban sordar bad sorkar u Syiem Lyngdoh, uba ai kum Lyngdoh. Hangto u wan pat ban ïalam ïa ki paidbah ba lai bos saw bos. U wan, u leh kumno, u wan ban thombor nongphang, u wan ban pom lut ki die soh, die phai, shnong thaw jong ngi, ki kper ki phra. U wan ban pynduh lut ki baroh ka jait jingthung ba pynduh lut. Nangta tuh lut ïa ki sia, u kit ïa ki dieng soh dieng phai, u kit lut ïa ki jhur ki jhep. Bad u pynduh lut ki pung umbam umdih jong ngi ruh. Haduh katta u leh. Hadien kine kiei kiei baroh ngi la pyrshang ban leit sha u Syiem ka Hima. Hynrei na ka liang u Syiem ka Hima ka don kaei kaei ka jingïateh bad u sordar shnong Tynring imat, u khlem patiaw ei ei ruh. Bad haduh kine ki sngi mynta ruh une u Syiem um shym la patiaw ei ei. Te ngi la leit sha ki bor jong ka aiñ shapoh Inshar. Ngi la leit shapoh DC ban buh ruh ki jingthoh. Ngi don ki jingthoh ba haduh mynta ngi don ki kot ki sla ki jingthoh jong ka, ngi la leit ban buh ban ud ban ujor. Hynrei na ka liang jong ki ruh kim shym khia ki. Ha kaba nyngkong u mih u sordar shnong Tynring. Ha kaba ar u mih u sordar raid Tynring. Kumba kane ka jingthoh ka don ka sngewthuh jong u. Ha kaba lai u mih u sordar shnat raid. Ngi kylli u Syiem, ngi ong balei Syiem, ka juh u briew, juh ka shnong ba leit mih lai tylli ki shnong. Te u Syiem u ong ba dei rangbah nga la bakla. Ka jingbakla ka long ba ha katu ka por u ong ba ngi mut ban pynkhlaiñ ïa ka case. Kata ka jubab na u Syiem kaba ngi leit ban ïakren. Te ngi la pan kane ka shnong pan u Syiem. Nga peit peit baroh shi katta. Na ka liang ka shnong jong ngi baroh hynñiew tylli ki shnong ngi shong suk shong saiñ. Ym ju don kum kano kano ka jinghuri hura kum ha kane ka por mynta. Ngi khlem kynmaw ba ngan pan shnong na phi namar ngi shong suk shong saiñ. Bad ka development bapher bapher ngi ïoh, ngi wanrah hapoh shnong hapoh thaw, ki skul, na dong sha dong. Ngi biang ngi bit. Te phi hap ban pynshisha na phi ban ai shnong na ngi la ka jong ka jong shnong. Haduh kumta u ong ba ngam lah ban ai, ba phi dei ban hap beit sha ka jingpynïaid jong u sordar Tynring, jong u sordar raid. Te ngi ong phi lada long kumta, lada phi ong ba ngi hap u sordar raid, ha kata sordar shnat raid jong ka Tynring. To shu pyni noh sha phi ba ngin suk ka mynsiem, pyni da ka jingthoh jingtar kiba biang. Kaba naduh u snem kaba ma ngi ki hynñiew shnong ngi hap ha kata shnat raid Tynring. U Syiem u jubab u ong ba kam ju don ka jingthoh. Ka dei kaba shu ong. Kata te phi, phi la pynkulmar. U ong ba ma ngi, ma phi ki shnong ba hap sha kane ka hynñiew shnong, ka mut phi dei ban kohnguh beit ïa ngi kat kaei kaba ngi pynïaid. Te na ka liang jong ngi te ngim kohnguh ïa kata. Ngi pan ïa ka jingpynshisha ba lada ngi hap ha kata ka shnat raid, ai da ka jingthoh kaba naduh uno u snem ba ma ngi kum ka hynñiew shnong ngi la ïoh ban jied ïa u sordar raid. Katkum ka riti ka dustur, haba jied ïa u rangbah shnong, la jied hi da u paidbah jong ka hynñiew shnong, hi da u paidbah jong ka dorbar shnong. Haba jied ïa ka dorbar raid, ïa u sordar raid, ka mut donkam hi da ka dorbar raid. Katno tylli don kata ka shnong, kata ka raid, dei ban tip. Te ha une u snem 2018, te ngi leit shapoh District Council. Haba leit shapoh District Council, ka mut ka District Council ka phah ïa ka shithi sha u Syiem ka hima ban ai sanad noh ïa ngi. Te mut u Syiem u khlem lah ban ai. Te ha kaba lai sien na District Council ka hukum, te mut u Syiem um lah ban ai u kyntait, ka District Council kane ka EC barim ka ai ka sanad ïa ngi. Ba la ai kane ka EC barim ïa ka sanad, wan kane ka EC ba thymmai, ka pynduh, ka pynduh noh. Haba pynduh ngi kylli jingkylli ngi ong kumno ka lah ban long ban shu duh khlem ka nongrim. Ngi pan ïa ka jubab, ngi kylli jingkylli, ka mut kane ka, une u Bah Pynïaid u ong beit ba na ka liang jong ngi, ngi hap ban pynïaid katkum ka riti dustur kaba dei hi ban ai da u Syiem ka hima. Te haduh ka mynta ka mih kane ka jinghuri hura, ka dei hi ka jingleh jong une u Syiem ka hima. U la shu pynkup bor beit ïa u Sordar Tynring khlem ka jingthoh ka jingtang. Kine ki rangbah ki la ïathuh ruh ba ka jingwan pyndik jong ki nongsynshar shnong na ka shnong Tynring ka la sdang ban jia kha kha hadien u snem 2000, hadien ba u Syiem ka Hima Khyrim u la pynkup bor ïa ki sordar jong ka shnong Tynring ha kaba ïa ka kyrdan jong ki nyngkong la ai ïa ka kyrdan rangbah shnong, hadien pat la ai ïa ka kyrdan kum u sordar ka Raid Tynring bad khatduh kum u sordar jong ka shnat Raid Tynring. Kine ki rangbah ki la ïathuh ba ka jingwan thombor ki sordar na Tynring kynthup haduh u sordar ba mynta u Bah Warding Nongrum ka dei namar ba ki kwah ban synshar jubor ïa kine ki hynñiew tylli ki shnong ban pynhap jubor ïa ki hapoh ka shnat Raid Tynring. Khlem da ailad pat ïa ki nongshong shnong jong kine ki hynñiew tylli ki shnong ban ïashim bynta ha ka jingïajied sordar. Kaba la pynbynñiaw shuh shuh ïa ki paidbah jong kine ki hynñiew shnong ka dei ruh ba wat ka Executive Committee jong ka KHADC kaba mynta ka la ailad ïa kane ka jingleh donbor u sordar ka shnong Tynring, ha kaba wat ïa ki sanad ba la ai da ka EC kaba rim sha ki rangbah shnong jong kine ki hynñiew tylli ki shnong, kane ka EC kaba mynta ka la pynduh noh ïa kine ki sanad mar ïa wan ha ka bor synshar. Te hangne kaba nga kwah ban pynshai ïa phi ka long ba haba ïadei bad kane ka jingkam jong u sordar Tynring, u sordar shnong Tynring, kum u sordar raid bad u sordar shnat raid. Ha kaba nyngkong lada ngi peit katkum kane ka sanad kaba u Syiem u ai sha u sordar ma u Duit Nongrum. Hangne la thoh ba ha u Duit Nongrum kumba ki paidbah ka shnong Tynring ki la jied ïa phi ban long u sordar ka shnong Tynring bad la mynjur da ki paidbah ka shnong Tynring kum u sordar ka shnong Tynring. Bad hangne lada ngi peit ïa kum kane ka jingthoh kaba wan ha u snem kaba ngi kumba la kren ki rangbah ha u snem 2000. Ha u snem 2000 la wan ba ha kyrteng jong no, ha kyrteng jong u secretary shnong, bad ha kajuh ka por ha kyrteng jong u sordar shnong. Ka khlem dei ha kyrteng jong u sordar raid lane uta u sordar jong ka shnat raid. Te katkum ka jingpeit ka jong ngi hangne ba katkum kane ka rai dorbar, mo ka dorbar u Syiem ha u snem 99. Ka rai u Syiem u snem 99 katkum kane ka riti synshar ong ba hangne ba ka riti synshar ka don tang lai tylli. Kata ka dei ka synshar shnong, ka synshar raid bad ka synshar hima. Kam pat ju don kata synshar shnat raid trai, kam pat ju sngew. Bad hangne la ong ba haba ïadei bad ki rangbah shnong bad ki sordar shnong kam don ka jingïapher. Ïa ka shong ka jingpyndonkam jong ki briew ba don ki shnong kiba pyndonkam da ki sordar shnong bad don ki shnong kiba pyndonkam da ki rangbah shnong. Kum sha ngi ngi pyndonkam da u rangbah shnong. Te katu ha u snem 93 dang dei kum u sordar jong ka shnong. Te lada ngi peit pat hangne pat ha ujuh u briew hi u Duit Nongrum ha u snem 2000. Ha u snem 2000 pat la mih kum u sordar raid Tynring. Nyngkong dei ujuh u briew u dei u sordar jong ka shnong Tynring, bad ha u snem 2000 pat kylla noh sha u sordar jong ka raid Tynring. Bad la ong ruh hangne ba la mynjur bad la jied ïa ki paidbah jong ka raid. Hangne la thoh ba Kane ka long katkum ka jingtip ha ka 6 tarik bnai ba 3 snem 2000 ba ki paidbah ka raid ki pom noh ïa ka shnong, paidbah jong ka raid. Hynrei lada ki kam ba ngi hap ha kata ka raid balei ngi ngim ïoh ban jied. Kata ka dei ka jingkylli ïa ki. Ba la kam ïa ngi ba ngi hap ha kata ka raid Tynring balei ngim ïoh ban jied. Hangne la mention hangne ba ki paidbah jong ka raid ki dei ban jied. Bad ki hap ban mention katno tylli ki don ki shnong ha kata ka raid. Ba lyngngoh shuh shuh ba hangne ba kine ki shithi ruh hangne ki don baroh khoit kaba ngi i lyngngoh ba don hangne Secretary Dorbar Shnong Tynring plus Raid Tynring. Kum kane ruh ka seal ka don, ba don ki secretary jong ka Raid Tynring. Ha kane kawei pat, C.E. Diengdoh ha une u snem 2009. Ha u snem 2009 pat ka kylla noh ba mynta ka sngi nga pynkhamti ïa phi kum u Sordar Shnat Raid Tynring. Ba la mynjur ruh da ki paidbah ka Shnat Raid. Ba la jied ruh da ki paidbah ka Shnat Raid. Kata ka dei kaba lyngngoh shuh shuh ba hatang kine ki lai tylli la pynkylla ka synod na u Sordar Shnong sha u Sordar Raid, na u Sordar Raid sha u Sordar jong ka Shnat Raid. Kata ka dei kaba pynlyngngoh haduh katta katta na ka liang ka jong ngi bad la pynkam ruh ïa ngi ba ngi la ïoh ban jied. Hynrei ngi khlem ïoh ban jied ïa kata. Halor kane ka jingwan thombor bad ka jingpyntieng pynsmiej da u Sordar jong ka shnong Tynring ryngkat ki briew jong u, na ka liang kine ki nongsynshar shnong jong kine ki hynñiew tylli ki shnong kumjuh ki riew paidbah, ha kane ka sngi ha ka jingïakren bad ki nongpathai khubor ki la ong ba nangne shakhmat kin ym ailad shuh bad lada donkam ban ïa pyni da ka bor met ruh ki long kiba kloi. Ïa kane ki kam jingshah thombor jong ngi. Te dei na kata ka daw ngi ïoh pat ïa kane ka jingïalong lang kawei. Baroh hynñiew tylli ki shnong ngi ïoh ban ïatylli lang kawei. Ngi don hapdeng ka shatri jong ka dorbar pyllun hynñiew shnong mynta. Ngi ïatylli lang kawei, ngi ïeng haduh mynta. Ngin ym ailad, ngin ym ai dalei ïa une u Sordar Shnong Tynring ban wan thom bad ban ñion da ka bor ïa ka shnong jong ngi. Ngam ju leh kane namar nga la ïohi ba ka shnong ka shong suk shong saiñ, hynrei naduh wan thombor une u Tynring, ngi ïa pait ngi ïa pra, ngi ïa khoro ngi ïa khodem, ngi ïa audi ngi ïa aura. Shibit u la wan ong nga dei u Sordar Tynring, shibit u Sordar Raid, u ju u Sordar Shnat Raid, khlem leh jied. Te ka long sngewlyngngoh ïa nga ba kane la tymmen ngim ju don uta ban long dorbar raid, dorbar Shnat Raid. Ngim ju jied, ngim ju ïoh ban ïa long dorbar, ngim ju ïoh ban ïa jied, hynrei la shu kam beit u Sordar Tynring ba u long dorbar, u Sordar Raid, u Sordar Shnat Raid. Te nga ong ba kane ka jingleh jong u Tynring ka long ba beaiñ bad ka blamler. Ngim pdiang ïa kane da lei lei, ngim pdiang. Ngim beh beh da u pyrshang ban wan thung. Lada u dang wan ban thombor, ka mut na ka liang jong ngi ngin ïeng paidbah ngin ym ailad. Ban rung hi hapoh shnong thaw ngin ym ailad. Bad ban tuklar ïa kam shnong kam thaw ngin ym ailad. Bad ban leh ïa kano kano ka bynta ruh ngin ym ailad. Namar ngi don la ka jong shnong, ngi don la ka jong ka hok ngin pynïaid ïa kam shnong kam thaw. Kata hi na ka liang jong ngi kaba ngim kwah ba un wan lusia, un wan tuklar ïa kam shnong kam thaw. Dei na kata ka daw ba ngi ki hynñiew shnong haduh mynta ngi shim ïa ka sienjam kaba khatduh. Lada wan ha ka lynti kaba beit, kaba bha, kaba ïalam, te kot ki sla kaba biang, te mut ba na ka liang jong ngi wan ban thombor ngim masi ba ngin shim ruh ïa ka rai, ba ngin hap leit paidbah sha kat shaba dei ba ngin leit. Bad lada wan ha ka bor ngi ruh ngin ym masi, wat lada ban jaw ka snam ruh, te lei ngin ym ailad.